Kikhubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors, the all-new Altros. Now, with more exciting features. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ke college babhatam nagabanta ke jingkuli nursing but paramedical course, hospital training, pinyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo India but shabari. Na banta ke jingkuli ke jingsio ka paret but pila ban legu ban kuli da ke education loan. Pila ruban syukola hu number khandai nyo saw san riu pranot. Lani khandai pran riu laisan, arn riwe khandai pra. Himalayan Swimming Association mentaka kenti kelas saya madan kat prangut ki Nongjngi ki bani shimenta ha ka Jacob jingi ke beratep ka third Himalayan Swimming Meet ka ban long ha ka nongba Gangtok Sikkim ha ka arpun ri unailar arjar phulai dei tang ka Himalayan Swimming Association na pedeng ki senjuk jong ki Nongjngi ha ka jela jong ka than chatai lami ngi ka bala shakhot ngobha ban pha yala ki khna bani shimenta shakni ka Jacob ka ban long tang shisngi na pedang ki khat prangut ki Nongjngi prangut ki khna kan thai bat chphongut bat ki khna chanrang ki bani khun ha kardan sub junior but senior shwa ba kan kun hon kan mi na kan ki jilla ki khot janga Himalayan Swimming Association ki la ai ka jing khublei ket bok ket riang ka sneng ka kraw ka kuntu ka kan pham ya ki ni khna ringkat ka jing don lang jong president ka association uba jo marwen secretary uba yan e lingdo nong kan ri ki ban senran lang ya ki ni ka kan hon sha ka jilla Sikkim. Siya protestang sin sitayaw yang tu. Kadon nap kapan bon nuplay hi ban ai ka ni ka buat ban job ban yo ban kom yo gold medal so kumen hi so long you di ban yo ala kalong great exposure tu ya. Jadi kalong nanti kadang you sedang lah show saya kam yo experience so man here you compete nga tang like to linga and compete tang freestyle breaststroke butterfly tang kito hap le ai ka bala email par fight. Well, regarding preparation for this third Himalayan swim meet, the preparation was not as tedious as players from other states might do, because in Meghalaya swimming is not like a full-time activity, so we have to balance between school and play. So the preparation was good, but then not up to the mark. Expectations, well, I have none, because when we expect to win and we don't win, it will become sad. That's why I go for competitions with no expectations. Everything relies on my abilities. If I'm good enough, I will win. If not, I won't. Well, I specialize in the stroke of breaststroke, primarily the 50 meters and the 100 meters, and I'll be taking part in the 50 meters breaststroke as well as freestyle in Sikkim. Dr. Ji so when kamu mentang yok kana penilik kai mentah kanika Himalayan swimming meet ka bandong ha Sikkim. Ji shangi ru kum ki swimmer sa Meghalaya from every now and then ni shabat kam tam kini ki khana national na mau kuat kita di balak kumbiang
ni kermen ru bangi lawan nanti nasi kim ni wan rak ke jengjok ka banwarak burung ya ka jelai ya ka MSA ikin kisam ke junggi baro ngadang sunang benji menta dang 1 year te ngayok ban jing ning kong de ha ketukan North East Olympic game te menta ban yakun kibru banabat this is second time for me apol ban ning kong te nga le ning kong ya ka trial ban yo itu ban le ha ka North East Olympic game te nga sha select dang ila ngasngo kum like nangi da don hang ne para mangi ni sio la biang andai dang ila ya jingi bat kibru banabat kalau ba e shisha ka ni nang duna shibun ha tang ba ni ka klem kata ka jing duna ka jungi klem pen ban ra ya ke ban pen flop jing jungi la ning snow down ni andai ka ai men siam ni bangin dang tri shitom susu bangin dang la kan ban yai kiu ban ya compete tang bat kiwai na ka liang jonga te ngala pen khe ba ai hope bangan yo ban le ha shiti ni ai nu dun blei ba blei un ai ni kemet ka pokok pakya bangin po shiti da kemet bangin la ban compete ha kan bangin le ha ni kemet bangin yo di ban wan ra medal ha shlong gali ha jini ngate ha ka breaststroke tang ba la dang yo ra ki du ngale hi in chwa ning kong bangale jini hadu 1 minute tang ka 50 meter reina hadian nang tu ngala improve hadu 8 second 9 second tengam tip menta this time ngan improve sakat no man kesnya practice ha True North Leisure Center kete badan ha mission buat tabu tu ke nakalang jungi se kane kadeka siang ka peningkong ka baki yo competition nanti na po Sikkim bade bani ka Himalayan swimming meet 2023 dan nakalang jungi ngila pen kre ha ya ka baide bakani iki kena jungi hidang manakani ka tayo bala debu hidang wan nelam nanti na po Orissa kadon ka national swimming competition nanti ki ju hi ki bawan nanti ki ju hi ki bawan nelam gini ki swimmers ki jingi mamtaru gide ki ba ngajit gide ki ba long ki ba kan sai tam hangni apo ha hangni apo Meghalaya ya ka bang juplong competition na ka po sa po ki gide kita hi ki swimmers ki ba ngilam ki ba ka ju ko ru increment hi ba ha kani ka jingi mamtaru la manonra ya ka buram na ka state ki nyo ki jinwan shakmat gide kata hi increment bi jingi Bos kata lon nakaliang ka Meghalaya Swimming Association ni si ai ka training hangni apo criminal swimming pool mo ke hadian jong ka tu bawan covid ke hadian jong tu tingi pensange no ka ni ka training ni adu mtangim shimlayo su ban ai training nakaliang ji tan ma bros kata lon ka ni ka pool niran mangi ni ka management ki ko ni pe ni nakaliang ka Meghalaya Swimming Association inyo man ai training ru ndai kumbolong mentahi gidan giba ya practice sapo gi private pool mo pi gidan giba ya practice apo ki wa adu kum apo shala gini ki makrwat practice apo wa ti kalong menta ti ba ya kani ka coaching hi na ka po sa ka por na kalyang ka jungi rungi sei ai coaching iki si kumno bikin jingi di kita techniques ke ba dan kam ka tun ka juk ba menta no bede box swimming ni kita kalong ka ke jingi kai tingi iba ka swimming hangi ru kalau kiu bah ya kata te compare bagi por ki bamen shwa ini wak kita ki support makrwat support shela ki bamen shwa kom jingi ki jongki jingi mo hem ki techniques nei nadu ba nakalang ke MSA ngile ban a jingi kai ki chathe menta bar khoi kala fair lut lala ban jingi ki lala ban compete ki long distance ya kata ni ba kana ki kendre ya bai di bat the timing but compare ba national ti kadang khamsitom ghandiat khamsitom ndiat ngidang dan kam ban practice susu ngidang kam susu ka training ka ba khambiang ngidang kam susu bananda ki coach ki ba biang ti ba ka ju ko for kumbang kren mene ki mo nomba bros kata nya jingi be ani 25 meters pool ani ngimyo banya practice ngimdan 50 meters pool pi ka 50 meters pool hi ka standard pool bang ni hab kini competition bor khoi kilong be ko 50 meters ini iba makita sla cross la poi 25 meters 30 meters kelas lang ban sukino ini kata ka bangi ka jingdan kam jong 50 meters pool ban practice kan te menne na ta kadang iki ba la poi 25 meters 30 meters kimde shu ban prakhat ba ngidang jingi kita 25 meters kidi bundam ta ka jing prakhat bangi compete 50 meters in la poi nang tu 25 meters 30 meters kidang dei ban sprint shu ban penmi lut ya ka board penmi lut ya ka energy ki jong ki ba mbang omne te naga yang jing mta ki jong kambak Ngut ki ban yari shimta sti ke ba ka jingjit ka jong iru managni ngi lap dep ban pelong ya ka trials shopping next ti shapo Orissa ni ada pelong ya trials te dekitu hi ki ba ki bawan shakmat ki bawan benikong ba jit dekitu ki ban yari shimta sti
ketika boy pelong nanti pelong ketika Sikkim Amateur Swimming Association ketika we niki association benar pasti Sikkim ketika invite ini sini terkaju oporu invite lagi ke state tu nak Siliguri, Darjeeling, buat Kalimpong baik kui school yang tu di dan di mana simenta kalau lebih kompetitif ni company ni antara kan mungkin table kau jadan kembang rangut ikan teh mereka expectation ke jong ahi kumukur semua aku bagi dia kini pemerintah ini kermen bagi nyaman semat kermen bagi nyaman rak yang medal buram pasti kita kata full chance bagi New York biang bagi